Kublai YP ki perlok barok ngapri yang sengap hab ngakot sengap hai pi syak ni ke YouTube channel ban sengap yaki kubor ki balengkot naga ketin ke jong play mentang kwa bani samat pi syapang ka jingriu jong sier kanungut na pedeng jumpi ki badon sier rengko hajeng ngangit bad cibun na pedeng jengi kamtam ki be im senong kendong ngidon ni ki sier hajeng bad ki sier kilong ki jing thau ki be itnat ban pet habangi ri yaki haki yang kisem ki jongi senong kendong bunsin ha kapor men step dang step ha syaba ka sngi kan syai bat ha syaba ka beneng kan syai berngut bernget kisier kiriu hadu kumbal laisen kisier senrang kiriu bat kiken i bah syaba ka beneng kan syai bat kan pen kan mau yang ngiro ba kapor kala jan syai bat ha ka jingriu ka balai jong usier ha ka sin ka balai ngila dei ban kino ban ya be iki kam gi jam jengi kam tami kitu kibriu ki batrai ia ki lengkha jengki kemudian ki lengkha ki bri jengki ki bajengai na ki yeng ki bajengai na ki shnong ki thau ki jengki mensyua ngi thong ka ba dang step prangap ha ka jingriu ka balai jong sier la dei ban mi no barah ka por ot ka baru ngi la dei ban mi no dang step na yeng ban rai ban kit ki tier gitar ki jingdon kam jengi bang nya be yak ban poi sya ka lengkha ka por ka bapiang bat ngila ban tre ha ka por ka bapiang Uji Sukris upanan kam da ka jingriu jong usier ban pen kan mau ya weni kesenran ju ublong Petros ha shwa ba unlen yu Jisu na Matius kelong ka ba arpun riu pin siam mekani record ka ba live way hadu live husan Jisu uong ba hakani kemit onsa pensitom ya uta unong aplang brod bat barok kita kiken hun brod kinya sa kemano bat Jisu ukren sepang ke jingsha kem ke jingsha pensitom ke jong baru Petros uong troy la ki wei ki thut la ki wei ki kan tai henre nga ngan yeng man bot ime wat hadu ka jingyap baru Jisu uong khot ka belai pusau haswa bu umpat riu usier laisin bamen salen yang bat kane kelong ke jingethu lepa ke belengkot ha tu ke sngi ba Petros usenran jong Jisu un salen yu ha kapor menmed bat ka ke belajia ha bala syake mu Jisu hak tu ke sngi bat ki lengdo bat ki parisi ke noi lam jong kanem jiu kelawan ban kem yu Jisu bat ki rai u syaka yeng besar ban tokit benia yu bat ki lai besar bam hok yu khamat jong ka dorbar Sanhedrin jong ki jiu bat Petros bat ki we kisenran kiledon bat Petros ubalong we na pedeng kisenran ubalen yu Jisu uladon lang ha pedeng ki paitba ulasong ha ka phalau bat kita ki briu kile syong lang hata baladon ka we na pedeng ki kenthai kala kli Petros bat kala ong melalong lem bat Jisu unong kalilaya bat Petros ong ngam sngo thu ka ai pha ong ka ai phamut ha ba pha ong kumta Petros ulalen yu Jisu khmat jong kani ka breu bal ong ngam sngo thu kai pha ong kai pha mut ro ngam tip bat ulen ba udai unong put jong Jisu balawan sa ka wei ka breu haba ulalek song ha ka baranda bat kani ka breu kala ong mina long lem bat Jisu unong galilaya bat Petros ulalen bat ong ngam ithu yu ngam tip yu ne Jisu ngam dei unong put ka ujong u kasin ka balai ki pait ba bat ki babon ki breu kilong ba melong unong but jong Jisu kaktin jami kalapan itu ba melong unong but jong u kum tau Petros ulas semai bat ulaong ngam itu yu ngam dei unong but jong Jisu hang tahi hagasin kebalai lajia ba usier ula riu bat Petros ula ken mau kiktin ke jong Jisu Kris ba ula len yu Petros ula len yu Jisu hadu laisen hagapor ka ba kaba kim jong ka jingim hakapor kaba etam jong ka jingim kaba Jisu ui kendo ba udan kam yi senran ke jong u ba don banes ya senran lang ya u hakto kapor henry kila pet berkila jingai no u berkila ino uwei hadin uwei kila pai din no na Jisu hatungin len yu Jisu tang na ka daw bangi sem jing bangi sem ya ka jing ya kendo mau siang ha ka jingim jingi ka jingduk ka jing kerdu berke jing pen stam ban ka jing sha leben haki wei ki briu ka jing sha kren ban Jisu simla pai den nangi habol wa sha alor ka ding phana ha shwa bu unki holor ka ding phana ula sha ha ka met ju ya ka jing sha sempat ya ka ni ka ingdong ka ju bat Jisu Kris ula mong ka ni ka ingdong namar ba ula i ke phi bat inga bat ik senran ka ju bat ula pen im yang ina ka pok baro Petros ula len yu Jisu hakmat jong ka wei ka briu Petros ula len yu Jisu hakmat jong ki pait ba ki babon ki balang
Petrus ulai join bat ke majority hang to ban len yo Jisu bat simlat nut ban jeng ban phala yo Jisu khmat jeng ki hatungin len yo Jisu khmat ki parlok jengi hatungin len yo Jisu khmat jeng ki pai ba tang na ka daw ba ke majority ka don ladakat don hakaliang ka baklaro hatungin len yo Jisu hatungin join lang bat ke majority bani so bangin sanar phna yo Jisu bangin IT yo Jisu Christ ubra yap nam ta ki pop jengi bangin sanar phna yo kumno philen yo Jisu haka jing im ka jong phi kumno ngalen yo Jisu haka jing im jonga daka bangi le rain ban phla yo Jisu bangi long ki nombot jong u daka bangi ni le rain ban kan tai ye ka basniu hakmat ki parlok jengi ni le rain ban phla bangi long kita ki nombor ki jong u ni le rain ban phla ye ka jingat jengi hakmat jong ki pai ba bangi de ki nombor ki basisa ki jong Chris u Jisu u I ye phi bat enga la siu spa ni da ka jingyap jong u lor ka ding phana ti Petrus ulakan mau ba ula len yo Jisu hadu laisin lamba ka jingriu ka jong sier bat kumta ula phai sha unong pin hangta ulakan mau pipuli ka khot ka ba nyopusan Matius arpu nyopusan ba Petrus ula mi no nang tu ka jaka ka don kitu ki pai ba ki ba bon bat ula leit sha ka jaka ka ba kenja sha ka ba jarja bat hangta Petrus ula dem bat ula yam khang ba ula phlai ki pop jong ha ublai bat kumta ula ma biki pop kisungu baru Petrus ula long uwene kesenran uba shirhem bania lap yaktin ngejong play baru ula long unong pla uba krau ya Yesus Kristus haga sni pentekos ula pendap ya udah mensem bakoi baru long unong pla ya Yesus tak haduk ke jingyap ke jong bat ula I ya unong penim ujong pi baru ujongna baru ula shim ta ka lengkor ban ba ka ding phana ke jong Kristus tak haduk ke jingyap ke jong la sa nar phana khongpong ya Petrus haka jingyap ka bashirkai kumta u Jesu Kristus u I je phi baninga wala IT ye ka jingim jung ulor ka ding phna hatungin len ban phlai u khmat jung ki breu u ta wala rain ban phlai u Jesu khmat jung ki breu u Jesu ong Matius si pheulai phlai wong ngaru ngan le rain ban phlai u hakmat ukpa junga u ba hapneng ke ai ka ba phile rain ban phlai u Jesu khmat jung ki breu ke ai ka ba u blei ula le ban pen kan mau ye phi ba phila len ye u Jesu haka jingim ka jung phi ba phila phai din u Jesu haka jingim ka jung phi ka ba man lang si hatu kala ban long lambakan ka kubor lambakan ka channel hakani ka por ba ublei upan kan mau biang ye phi ba u Jesu u I ye phi ba ublei upan kan mau biang ye phi ba phila len ye u Jesu bat menta ngin kala ka bamut ban ngin ya so lang baru Petrus da ka bangi dem ha ki khosu jong ni da ka bangi phla bangi long ke nopop ka bangi ladino u Jesu ngila len ye u Jesu da ki babun sen ha ka ji im jongi ublei udang map ye phi bat inga ko ki perlok ati ke jingim ke jang phi sha u Jesu bo Jesu un sawan shen ban shaw kita ki riu kho ki jang u ki ba I ki u bat ki ba phla u Jesu hakmat jang ki priu bat un sa ai nong haki kat kum ke jingle ke jang ki amen